Bakilong ganuksa ka babha namar ba kum kinagalam pat ba bunsin hi ni ji osno tang ka jing ut mo ka jing mon ut shangi nagidong kishnong gi bapher ya ka jing tuna pisa ya ka jing bamdon pisa ya ka jing bamla banle ye tanoi kini ka dong galapati ganuksa ka babhatam pi haba ka don karukom trikam ka bape kadon kerukom trikam kaba shimkia kamchuran kata kajing kerbu pisa lani kajing bamdan pisa kishno te kali ka sakhi anta ka step ka sakhi shai ba lada ka dong lani ka shong kinang ban penen kam ya ka pisa mo ya ka fon kaba ki jiyo ban lum ban lang kanu ka shnong kanum don kajing kerbu pisa nang iki ila ban le shibon ge ban penen ka kani ying dong ba office dong Tangan ka dong, kamdai ka bas, kam ka barit, lani ka kam ka sting ngalabanong, lani ka kamba ngalabanong ipi, kani ka nuksa, lani inang ban kensyo, lani inang ban pinya, kani kamdai tangi ka dong, kani ka day wat ka shnong, bahkan numdai tangi ka shnong, kani wat ka jelahi berongkoi, lani kumnong inang kumkinong sinsyar ban lum ban lang, ban tingkai, ban penenkam ya ka pisah ka rukom ka bapiang, ngini ya ka jimatoy, bahkan wan. Haka snong thau bad haka ni jela ga ji te mak tang ai khubli kerpang ye thi mo philapini shisai ga nuksa kaba bhadu kata dagba pilala ban pinieng kat ye gani ke nuksa ladang inang ban kensho ladang inang ban pinya kani kam dei tange ka dong kani ka dei wat ye ga snong bahkan num dei tange ka snong kan dei wat ye ga jelahi brokoi Lalu kumnung inang kumtinong sinsyar ban lum ban lang ban tingkai ban penenkam ya kepisah ka rukom ka bapiang ngini ya ka jimatoy baganwan ha ka snong thau bad ha ka ni ka jela ka ji